Dr. Ricky Singkon unang hikay jong kanihu ulaong bakajing ki banwan ra ya kajing kala kamde ke basuk habakran ha kajing alam sim juban lak jong ke revolution ya da lakari Dr. Ricky ubala penyeso yaldi bat kani ke revolution ulaong bakajing khun ke de banlong da kajing don rekat ublei bat kajing itu pau ngala banong ba kumbalong ba arden empat tahun le si kiwei pat kiri ha kani ke perthai ki bakum kani ke ri ke bagi ke jongi ke isu kabau blame sham aishu te hani kat chhi phai saudang sopun jongi ni shisha kita ke jingkur khu ki bau blame la ka long has la jonga khando shapo mo be kilom ki wa ke bom don shu ani bat haba phai shrajat ban riu inong snow ka jat ban riu ka bakrpang kata kata bat teng teng ngasip khat rede ngasip so kum ni long kum ka jat ban riu Israel te hendrai ngakwa ban kan mau pat ingiru bal dang nging nang ban khin ko ya ke ai ke bong try kan rat ula ai hangi na shapting yo ke baro kin shlong leno ai ke baro kin shu sap ai ban mano ban ai jing khen ni kata naga ban ta ki long din man din dai manga bat mangi ki ban hang ni ki badon kata ka jing khia badai halor jong kata hi kan nongrem ru kabanga abangai kendo ri ba arden lai thu la kham slam abi ngayo itu ban puli tu jing ikot ding kedop sephang kan ka revolution ya dai la kari kadon kata ka connection bat kai ka badon ka dok nut ka jonga hagi jing mut chuber khat ki jonga ban hagi ka por na skwa ban kren tang artli ki mat bat ngakwa ban bu iwe jing kelishwa Ladingi phai shikini kiri kari Japan, kari Israel, kari Germany. Balai kini kiri kilong kiri ki bakrau, kilong kiri ki beruspa. Mo, ladingi kali balai ki company kum ka Tata, lani ka Sony, lani ka Toyota, ka Reliance, ka Microsoft. Balai kilong ki company ki bakrau, ki beruspa hadu kata. Mana pelong ye ki kum tu. Mana pelong ye kari Israel, kari kabarit, mo ka Germany kari kabarit, ka Japan kari kabarit. Kini ki company ban long company ke bakrau. Mana pelong ye ki. Ka jubab kan ka besuk. Dei ki beriu jong kita kiri. Badai kita nong tray ki bat tray ha ka tu ki company. Nomor klem ki beriu. Ka ai kata kari Israel, kaya kari Amerika, kaya kari China, kaya ka company Tata, lani kaya kata ka company Microsoft, mo, lani ka Reliance, kan mau, day kibriu. Bat halor jung kade habang pai, asmo haba perkat dengan dikari ka jongi, lani kuak baga dikari ka jongi, mo baga pateng ka banwan, kan yo pan ket kiso jong ki jingker ku ki boglei, ula tek say ka dikari, asmo kasyong hangi kiba pateng mentah naga mentah ka pateng ka matsawan badde halor jong kani habang I tiki mat ki jing thumu jong kani ka revolution ya dai la kari na smo ba nga ngaton ka jing kya nga ju persang halai jong bor maroi bat khamtam habang apet mo kum noi kai habang I ki samla ilong kum ki khon ki jonga ki persa ki jonga ngai I baki don kata lawai jongki kalong ka badum shisha mi don jingker men la dapi pai la dengi pet ke ka jingnong jingman jong perthai menta bal la dengi pet ke ka ban saja ke ka ban sawan hatu don jingker men ngai pin menjur bat ngam don jingker men te la dengi I kum ka long menta ka perthai bat nang ni shelu kan ya I rang rung seke ki mo ka perthai ka badang dum bat ka badang dum bat haba ka jingdong ka sansar ngela ban smothu ke ki baca haba ka jingdum senchar ngai ngai uglai bungi sakri ubla kur khu ini te uba monte bakin su jot no kin su lenoi no kuntu uglai ngasno bau bu ikani ka jing khia haka mensim ka do no ujeng ba arden bat ki wei bat ngai hangiru nata kata ngir wan hangni banya sno ktilang banai ka kti ka mon ba ka kti ka diang nang ba kini ki badon ke do no jungi kada ka jing sungkhya ka jungi naga benta ka ri naga benta ka jat ben ri bat khamtam naga benta ka lawai ki khon ki kti ki persa ki jungi
bangin yaki hakata ka jing sensar ka jing dum rengin ni kade ka kamram ka jongi kade ka jing ket khle ka jing ba khle ka jongi haga bangi ni shim ya ka ni wan haga ni ka lumpum ban punya snok bat ni bangin le